ktah wa bon hari lom jain tia da chah ktah bhaki ho mooyong hei wada sakhi wa ktah wa bo yo o yap ki hei wa de ki plang ki ranem wa mi we ka wi na ki chnong wada chah ktah bha to ka chnong Mynska West Giant Hills District hagani ka kanti ka Village Empowerment Council VEC yong ka chnong Mynska dewi ya luti ki saheb na ka yung kre kam o BDO ka laskain CNR di block wa ka Institute of Natural Resources ka jela das dang gi wopen khai imbiang yakini ktah ini pynkhai-im yakini ktah to dewa thung yaki plang lemongrass wa citronella ki waman ki plang wabi namo ki aromatic plants ki waji upenmi yaki phniang wabi klempen kam sbo we ki wasuk usumar yaki heya kalam wa el shabong waman u director ka Institute of Natural Resources da khanau wagani man ka kamchi benta yong ka Chimkhia aroma mission wasdang da umontri rangba ka jella ha ka arkhande tri unaisan 1000 khat khande tangwane wawan ka kujut klam covid khat khande da penthut ka ye pengkre kam yakani commission da ongu wada bu thong wo sedang pengkre kam chwa hakithau wam pen kam weslan ki wada chak ta hau mooyong we yo penchulur wo thung yakini ki plang hakam kini ki thau ne bha wana kini ki plang daw yo mentoi de wadai yaki phniang babi wami naki chu da ongu wa ka East wa ka West Giant Hills to ki thau wa kerpang ne bha wa chibun ki thau ki wam yi upen mi yaki plang ki renem tang wada chem wadai wathung wan yakini ki plang da sakhi wada imgi we ikan daw le da miat I kham tam ki sbo wa mi na ki thit yong ki heya to we I rap na ka yung kre kam CNR di blong ne liang UBDO ubiniang da ongu wa ka thain thalas kain to ka wada bana nam hei penmi yaki jhor wa harukom we hei por wa ka yalang hayung kre kamu de ye plu heya to we ni ikam wo rep yakini ki plang we ne liang yong yung kre kam yong o da chim ga yakarai wala da ki won ki kam wo mentoi ki wa rep to we rap yaki kabhalang kamar ka waman ka block technical assistant da ongko wa ki wa bon ki wa rep chermit ju wan ot ki wa cha bam khnyanggi tang wa de wa wan kani ka aroma mission de kre lang wa ki Institute of Natural Resources de ye wa wan ra yakam gini ki plang wo thung ha ki thau wa de yam wem kam ri tin sar wo bon kam wo sumar yakini ki plang nei bha na kini ki plang daw yo chibun ilap na ki han la yap ki wi ki marem da khana ga le wa kini ki plang da thung ha I thau chnong wa he kam wa arphau hektar hei wada ye biang pynkhai-im yaki thau wada jubu mooyong chu da khana ga wada pha esikai yaki bru ha ka Institute of Natural Resource Management wo panjana ye ni ikam da pentip ko le wa iwa miat do wo thung yakini ki plang to na do unai tung ha do unai khinde wa muslim nei bha kini ki plang kam bhagi ko we uye wanu a yaki wo penmi phniang to hei portlang kamera siang thu I ka block hi man ko wi na ki office ko ya jan bha ki nong rem te ka laskin block man ko yub I man kamwa khandi phau du khandi pusan percent bon ki nong chong chnong ha ki nong ndong man ki bru ko im na ka rep karyang te ka ska wi le I kuble ye ki video ki bada lai but na du ki DC ki project director ki bada lai limba ka jing ilat ki yong ki man da yi yu ya rap I ki nong rep te ka wi ko hadin wada yo yu ya chem ki nong rep hawalai tori ong ki nong rep I wa to wa hawa I ki kam rep yung ki kam ha jing to wo chermit te chemi wa to wa hala rep ki du chermit ki yo jia bam khnyang ro te henrei da ko lingba ka aroma mission dewa ya kre lang I in convergence wa ka Institute of Natural Resource Management te ka yi ko yoi to uni ujing thung kini ki aromatic crop ki wa introduce ki I im ki he ki thau ki wa man degraded land te ka kam ki nong rep pulut ki ka por kham tam ha ko u phut khlo ki lene u isbo ki lene u auri ki te boy bam ka khnyang lene bam ka masi bam ka blang te ngas nya man ka kam ko wi na ka lat ko u yarap ye ki nong rep but he chu por le man ko wi na ki insurance la diwa bam ka khnyang ki wi ki chai jingthong yong ki hen rei le ni nang yo nong na ni te so ko wi non ko wa daga jing yakre langi wa ka national wa ka Institute of Natural Resource Management te nagaliang ki da provide ki ka ki sapling te ka area kani ko da le I hapo Mynska da man ko da jan kot ko sak arphau hektar kini ki thau yong ki chnong ko ong ki community land te da pan bhab yang I ki thau stock mooyong ba ki thau kum md im ni ki den ni praule te da thungi dong ni citronella but nagaliang ka spasngi da pan chna I kini ki terrace hakini ki arphau hektar da man ko kam kot ko sak so phaulang
but hejo ipor kublei le yakini ki nong rep nadu ka nong rep ku em hapo ka chnong Mynska but ha kamjo le ki nong rep ku em hapo ka klerang na VEC lingba ka jing ang nut yong ki nong rep ha kamnu uwan ra skhiat ya keteki small scale industry ha ki chnong ki thaw yong ki khnang bu yo bu ye ki win le jong jan te nakaliang yong ka office BDO da pensulori ki wa hal ka wages ko watam ye pi ka safe le ne la MP ka mansim ko contribute ye ki machine ko repair de wa lingba ka jing ya rap facilitate yong ka Institute of Natural Resource Management da penyo I penpoi I artli ka machine distillation unit ka wi hapo klerang na VEC ka wi hapo Mynska VEC but ka capacity yong kita unit man ko hadu sans pa kg but kermani wa hakani ka talang da yo mat ki ya u so wenung kong yong ka jingjob ka yong ki chnong hagini artli ki chnong but ka wile ikhuble ki women's job card holder ki wada ye penyo ye te I jing ang not sakhiat ki wada pen urlong ye ki jing ang not yong ki hawo u wanra sakhiat ye ki processing unit lane kitiki small scale industry the but skawile ikble hadin da nakaliang yong video da phai ka chithi proposal chaka Institute of Natural Resource Management uigi ka skill development training ne bhai nakaliang ka MG mi yule ikite yi dukat u develop dan hi ka land te nakila da pdiangki te haka ni ho kut yong u banai da pha ki ka masungot ki nong rep na arngot na Mynska arngot ngot na klerang na yu pha ki heji to kini ku ongki ki skill training mo ku ongki ki value addition khnang wo pungku chok ye katika yo ko kot yong ki nong rep ni kini ka we ni ki initiative jong megalia aromatic mission kabala launch da chief minister haka arpo khandai trek jong banai me jong sne marajar khat khandai oi namar ka covid asnem ni la long on the back foot drengi sngo brom ni ki partner institution kum ka Central Institute of Medicinal and Aromatic Plant nang ta bade kini ki village organization ki self help groups ki VCs nang ta kini ki IVCS ki belong ki partners ki jongi hakaba drive ya gani mission khamta ma ba thongi gini ki plang ki ba ni ong ki ba ki long ki ba punmi kum punyang but ka jik thumu ba kongsan ka long ba la de pipe ya gani wasteland atlas jongri India kabala published the Department of Land Resources Ministry of Rural Development company ba state jongi ka dan gamba khanyo % ka wasteland but ka way ni ki objective jonga ni mission ru ka long ba ngin target ikini ke wasteland ki balong unutilized ki sulong bam pendon kam te yekini ki plang ni penslur yeki nongrap ki jongi ki partners ki jongi bakin thong hakini ki jaka ki balong waste ka jingthmu hi kalong bagin diversify ya ka rukom trekam te kabangi tanat eh ni kalong ba nalor ba kide ki jaka ki bala shu esra degraded lands lani ngilamang ki mine spoil areas hakini ki jaka mantang lala ban thong ni ki plang te ka benefit number 1 ka bangi I nakane ka initiative kalong ba kadan ka jing penbhapa di ka khando ngila test ikini ki roots jong kini ki plangi shamba ki contain ya baro kita ki minerals lani kita ki met ki balong let's say ki daw ki bapen do ya ki jing sbo jong ka khando te ka ta ka wei ka ba ar ka long ba haman balathung ni ki plang ni begini ki water sources ki badan sharom jong gini ki jaka bathong kadan ki improvement ha ka discharge jong gini ki polio te ka bomot environmentally kade ka first result ka bangi yo na ka ba le gini ki kam dai at the same time bada ikini plang la ban od ki la ru ya ka ban process ki te menta ka singi ngia inaugurate ki field decision unit kalong bangin penun kam ya ka karkhana ka barit ban distill ikini ki plang ban penmi ya ka kene kom phniang ban kene kom phniang ru ka don ka dor ka ba hadu menta ko mene phio osngo na ka jing tran jong we ni ki farmers ba bes yong ba ki ki bro ki wakwa ban the di kene kom phniang ke phone ki kwa ba ken yo at least 8000 sanspa kilo shi banai ten rai ngena mar ba ginang susdang ki mission ka mangalong ban namar ba ka don ka to ka covid ka ma arsnem ho ya ka mission document ngi target ban 1,000 hektar hagisan snem ten rai ngi ngo iki niki partners jongi bahadu mentang ngela jan poi 100 per hektar kabomor lakam no 100% na mission target ngela accomplish
te ka ba kongsan kalong menta hadin bangilala ban create ini plantation tingila iya kata ka environmental benefit ka economic returns but ka ba kham kongsan kalong ba kini ki initiative nalor bangila ban penmi iya kata kong penyang kalong ba through kini ki different trainings ke ba ka Institute of Natural Resources ke ba dan hapo ka planning department ka persang banyalam yagi breu gujung kalong ba ngilar ban penmi bon kitiar te iba bes iwe ni ki progress farmer jong ka mission ke jongi ila penmi kini ki floor mopping liquid nang ta kini ki mosquito repellent gel nang ta kini ki incense sticks naman ngidan lots of byproducts hadin balada ban process you know plang tingi iba kini kilong ki way par ki validation ki bangila ban add to the whole initiative pan nga smoborom shibon ba ngiyo iga support jong kani ka Central Institute of Medicinal Narodek Plan na Palakano but kilalong sisya resource institution hakaba man kaway pagaway ka jingthong kabangi persang menta lang ba ka mission ngi haban pendap kata bangiyong ka scientific validation ban test ki jingdon jo gini ki plang kanu persen kadan ko oil content bakam ter ti habangi launch ka mission ngi sedang tang artli ki jingthong lemongrass but citronella but menta pada ngila sedang ban by diversify ngila sedang ban introduce geranium nang tahu nu mentha peperita vetiver nang tap de recently you know lavender the way ba ngi ba kan ki high value crops ki bala ban transform ye kini ki jaka ko jongi ban ka bakham so tana susu sapang kini ki district east and west jentia ka long bangi don shubon kini ki mine spoil area highly degraded land ka mam issue ki wei pat ki jingthong gila ban survive rementa da ka jing introduce da ka jingthong ni ki plang ngi ba wat ha ki jaka ki bam mi issue ki ki jingthong kini ki plang kimi but kini ki deiru as part of the succession way bakilami ki plang ki pen long poros ki pen long bhai ka khando that ki facilitate ki way par ki jingthong ban mi ki ding ki baret bat kum ta ter tingi ba ka don in the long run ka jing to ye ka marian da ka bangi introduce kini ki plang environmentally economically but habangi abyang economically kuma socially ro kadan ka improvement dasi ki khna jongi ki nom shu mo ya long kum ki taki versi ya awar ashram shaneng they have some engagement at least na taman permi ya kajing don kam ko jong ki katrai kakta te basically kata ka dega the whole mission objective but ngi don kajing sngo burom shibon kamtam ka support jong Meghalaya Farmers Empowerment Commission te kuma phile im da ka singiru i Sir Ken Kumar i balong chairman joka i don lang bat ngi i ba la kular ban ai all the support na kamta ki nongrep ki jongi naman ngi don tangawe kajing thmu ba kata kalong ba ngimde banlong ki beduk hagari ke beruspa ini kren ko ngi yo paho ko ne kren de ka ya ka khndo ngi don haka state ke bangiong we are part of the biodiversity hotspot ka bamut ka de ka state ka badanot baro haka perthai ngimde banlong ki beduk te kadau kolong bale se ngimpat yo ya kini ki large hi kai te kini ki jing persang gi baret ban ngi don ka jing bas kham balang ba kini ki jing persang kan wanra ke jengkelah ka baki breu jong ikinom long ki breu ki bedok de beruspa but bangim de ban migrate nang ni nasionong ban le sor jawai le ne shalong ngamar baro kadan hangni kata ka de jing tumu ka jong to kani ka wai kuma pila kilimantan ngi la launch ke mission how banai me jong arajar khat khandai te katkom ka mission period ka jong ka de sansnem te noi namar kani ka covid ka bangi la haban du jan arsnem tingila haban extend ya ka then ring it on kajing tu menta bangin launch ya version 2 of the mission kumbaga long ikiwe pat ki mission nge kenmau ya kenek aquaculture mission kidan ya version 1 version 2 ngilang ya kan baru chairman juga Meghalaya Farmers Empowerment Commission ro ba lakum no kiwe pat ki crop ke batamai ngila sedang yu citronella ba lemongrass sementa pat kiwe pat ki crops ha version 2 te kajing tu kolong ba kapdei bukan sulong seasonal hot ngide ka institute ka ba persang ban pilot ki new intervention tenre ga jingthmu bla ka long ba ndai ki breu ki lanang kiwi ki department ru khamtam kum ga horticulture soil and water conservation ru ki laban support through their different programs mar man ki project jong ki department ru ki done some livelihood improvement program te lomba gitu daga betral trelang ban ngi kum institute as technically ngi laban facilitate ki laban also fund te kumba long menta ngidon ke department of CNRD kini ki project hangne baro ngidon benta tang ha ba facilitate ke technical hand holding support
kat ba all the funding support mobilization pada ka ale na kaliang jongka CNRD department lang ba ka scheme jongka MG energies so itai de kindiat iba nga suka ban pansai ya ejing itu bukan ni kekam man nagling ke blok idio de tai pai ne bhat man ko blok tu ko win ga thaw ko wan ginong rap ko wan pai ba odo wathung chur kham tam ko blok la skin man ko win ga wa splaj chur play le pai phela rambala ha pramer anu ni benta tinga nagling nga kambudo orang man katu kat nipor gani men sin we rap ginong rap de am chwa lupa ko plus wa yo one is BTA staff ke system the pluging mode mana pluging mode itu ongi ketule mana sia mana ong BTA yang kon kemar ong sar haite kam tule nagali ong sia kumana kham tam man keni jing thung man chwa pujo em rep ke hanre dagi jing wan gani mission ba dagi jing create system jong BTA kini idea menta wan urlong no ke ni ha sino tengah kamu video kamu office yung ikinu gini ku kam ku bha kam tam ginong rep man ik thaw iklat kan no goi chah la di o yara buke o ye ine liang ikat kamu man gat ni ofi ik conversion ke mal em gi we scheme ku bitu ban line department ku wo yara ko ye gi pan conversion la le ik blok te ik wo de inu ginu ku pan conversion hado ne le man ai we ku er pun ro